Kajingbam sungtu bar kajingbam sutnyo jong kipai ba ha ka bayade ba kilat banyada na ka klam COVID-19 katkum kajing ptha jong ka sarkar kala pelong ki wei ban shong sir shikade henen kami ka por prashi tengi ye lalap ka wei ka breu ka balawan poi wer hanong po hadin bla toket ikane ka breu layo jing tip kane ka breu ka de ba shong basa akasnong kiling bar hadin bla kalipat kumno kala poisane kala batai bana kaliang jong karu kamtip kumno kala poisanong po bala syamru ha ka bagane ka kanthei kala je boro shiranyang kaba kampen artetin susu kalong bala syamru ha ka kti ka diang jong kane ka breu ladon ya ka dak jong uthornia drip kane ka bu jing ma shikade ha ka ba kane ka breu ka la bandai ka bala shuphet na kano kano ka jaka sumar bar kane ka la ban bu jing ma bar ka jing sir shikade namar kasnong ka ba kane ka breu ka wan kade ka snong ka bangan containment zone kalong omne ngi nang yel anti hang ne mo te ye lang ki breu tum te nalor bang i baga kanthei breu kamtam ha ka por ba lockdown chaka barni hat kamtam ste ba long kumno ka breu nang te ka portion he te ka long ka portion ka bahe ngi kata te long ni kum ka nakaliang kum ki para breu shi bat nang kata ka ji sno te long ni nakaliang jonga ngadon personal marwai ma naka ka ji so personal jonga ba ngai i ka breu te le ngai rap ngai i ba ngai rap ngai lam ngai i iti kan the ha banong re cha police station mta ne nangta long ka basu bha long ka department jong ka po ma police station outpost hang ne te kila long corporate lang te kila yale ya ka e ba ki de bende te ngasunat e kata tangata he ngom dong pe nai philap bat kat kanu buje ka por kanu buje philap ikane ame se approximately ngan ya ti hang tu tele se shubat no ka por take approximately kum tu phra san PM ajan miet te kum ma ke bun breu kilang breu te ki dong ki breu ki bai khat enga ki ong pup tam te long kum na kaleng jong ate long ya rap ngai elami i directly cha police station baka police station pada kadang pit maka kata ka kam pada syakmat apar philap ikane ka breu kadon ha ka hakum kanu ka rukom kane ka breu kadon kan ne kurukum ba nga syam bat ka jing i jonga nga i ba kan thai breu kadang condition bam long plus in the conditions of bagalaji bha te plus habai kli bha te kalau ong ba don ba shot na flit ong ka plus ka jing jurip jonga pada nga i ba ka khti joka kadang kum ki kenja bala sha drip e ta katang katai